Kohimen kopera bir hautrai Jesus Christ mindakasngi kabalang karake ya kasngi burom jongu Joseph bakoi warlada ba kane kalonga ayom land mindakasngi kane kalonga sngi kraw niam namar jongu Joseph bakoi but ngila banyoi hadukat no kabalang kapin kardor ya ka jingim jongu Joseph bakoi lara ngi puson but ni paid ya kerukom kabalang kai burom ya bu Joseph bakuit ngilaban yoi u John Paul ba ar bakuit ula court ya bu Joseph bakuit Redemptoris Christo kabamut unnyada jongu Chris bad kane kalanga kerdan kabang ngilaban sautu usipai jongu Chris uba apahara barabor banyada ya u Chris nakano ka jimma nado kapor la kaya u wat lesing laban nong shwa ban ka ya u jisu u Joseph bakuit ulong Redemptoris Christo but lara ngi pet biang ya ka jingim jongo Joseph bakuit ngitip u Pope Francis ula pen kardor ya ka jingim jongo Joseph bakuit dakaba ong Patris Corde namaru Joseph bakuit udon ka donut kum uppa baneng udon ka donut kum uppa baneng ban eat ya ukun namar nadu kapor ujisu ula wan hiar shakane ka parte kaba ula im kum burium mangi kade ka jingi jongo Joseph bakuit kala pinhe pinsan yawu kaba udang don habeneng kade ka donut bat ka jingi jongo blai uppa kala sumar yawu haba ujisu ila wancha kane ka parte ujisu ila lap tik ka donu jongo blai upa how Joseph bakuit but dena ka daw upa Francis ula kadaw bad ula pen kardor ya ka jingem jongo Joseph bakuduang Patris Corde ubadon ka donu kum upa beneng but habangi puson halor kini ki kardan baro ngilaban yo i u Joseph bakuit ulong uba imshisha kata ka jinglong bad ka jingim klem kwan burom yalade ula pendep janai ya ki kameram jangu ban sumar ya jisu ban penhe pensan ya jisu ngilaban ring jingmud halor kane ka jinglong jangu Joseph bakud ha ka jingim jongi ngi ki ba tre kano ka kam shua bangin stang ban tre kata ka kam lesengi buning ko hakama jongi yaki kerdan bat ka burom kabangi deben yo ngi puson yalade kai kabangan yo ladanga tre kumne ngi yo i lese habayade bat ka jing tre balang kaduna palat ki bruyu ba kloy ban shimdi ya kane kam la dade ki kinna la dade ki samla la dade ki longopa ngila ban yoi hakanu kanu ka balang hakanu kanu ka parish bun ki bruyu ki kinran din ngila ban yoi ki ju ki bruyu ki le ki kam nadu bastang hadu bakut lese kadon la dadon ki kino ki kamru ngila ban yoi tang kindiat ngut ki bruyu ki kholoy ban trebon ki bruyu kilong ki bakinran din Henry u Joseph bakuit pat ulale komno ula don hakamadu ula tre kalam pan kano ka kardan ne burom bad kadba nang jia ya ke jingjia jang ke jimpenim haka parte u Joseph bakuit ula tre shitom Henry ka jingtre jongo barok klampau haki bruyu. Ki don kum kini ki bruyu kum kini ki nongyalam kum kini ki nongtrei balang haka balang jongiru. Ki tre Shitrhem ki tre shitom Henry habade ka por ban kwan burom ngimyo yishu yaki. Mano batre maki. Henry ngimyo ban jar kerteng yaki rupon sin u Joseph ngilaban yo i ulang tik kumkini ki brio but treshitam nagabinda ka roy kapar janga jinget Henry omdon mano bayo i mano balale kane ka kam ngidon kam kumkini ki banget bammi napadeng jangi ballong ki Patris Corde
Balang ki Redemptoris Christo hapadeng jongi. Ba yada ya kaburam jongo Jisu. Kumnong yada ya kaburam jongo Jisu. Kade lemba ke jingid ya ka balang. Kade lemba ke jingid ya ka met bamayan jongo Chris. Habangi yid ya ka balang. Habangi kindi buram ya ka balang. Habangi treishitam ban kindiu ya ka jingid hapadeng jongi. Ngidang le ayu, ngidang kindiu yau Jisu. Ngidang kindiu yau Jisu. Bad kadon ka jingsiu kerpang ya kiburyu batreishitam ban kindiu ya kaburom jongo Jisu. Ngidon kam ban treishitam. Napadeng jombi ki kon samla ki bas ngap yanga. Napadeng jombi ki longumi longupa bas ngap yanga. Pidon kam kane ka jinglong jongo Joseph bakuit ha ka jingim ka jompi. Ban kindiu ya ka nam ka burom jongo Jisu. Ha ka imlang salang jongi. Ha ka balang jongi. Ha ki ingasem jongi. Hapadeng ki kun ki ti jongi. Hapadeng ki himmen ki para jongi. Ngidon kam bun ki nongyalam kumu Joseph bakuit. Bakaloi ban ra yau Jisu. But ngila ban yoiru sa kawai pat ka benda ha ka jingim jongo Joseph. Kumno ulala balong kum uniu nongyalam. Kum uniu shipai jongo Chris. Kum uni upa ubadon tik ka donu jongo blay upa. Kadena marba ulas shashkor barobor ya kasur jonga baneng. Ngipuli habau Joseph ula yakendo jinge habadon ka jingtenju kaba Palat haga jingem jongu ban ino ya ka Maria ban pano ya ka Maria ban peniap kabeneng kalapli hakama jongu kabeneng kalastang ban pensngap yau ya ka sur jongu balai bad ulas ngap ulas ngawutu bad nadu kapor ulas ngawutu ula Shong jar shimla kran eye shimla yatainia bado bale pinban ula jid ya kalindi janga jing jar shimla paisha ki buruyu shumudur habau yakundu ka jinge kumne lada ustang ban kran kana bat ki bayid batoin jangu ne ki marjan marpa jangu ne bat ki paralok parajor jangu kin jindala ai hawu ya ki jingmud kababun jaid kaba kan penlong ia uban peniap shisha ya ukris namar bonsin habang isngap ya ki beriu habang isngap ya ka jingmur jange beriu hakamat ki jinge ni ya kendo jinge kaba Palat Henry ladang ilong ki ba kloi ban shashkor ya ka sur janga baneng bun ki jinge kan pejingai nangi Bun gibryu ki yakendo jinge namar ba ngisngap Palat ya kibryu bad ngisngap Duna ya ubale. Ngisngap Duna Palat ya ubale. Ngimju paisha ubale. Ngikaloi ban paisha ki himmen ke para ladade ki samla, ladade ki kinna, ladade ki longkumi, longkupa. Ngi kabadon ke jinge ngi tursha no bonsin ngi tursha ki parlo ngi ong adon kane ke jinge nang dapat kinai jingmut kabuun jait kaba pinkul mar pinban yangi ka pinsausi pinban yangi u Joseph bakuit u hikai yangi kabang idon jinge lese kabayade bat ki inga sem jongi kabayade bat ka jingem shimat jongi kabayade bat kano ke jingarai kabang ide ban shim ngide ban pai shautrai kata ka sur jongo ble kan pinsngap jar yangi naka ban pin briang yaki ke baro shaki himmen ke para ne naka ban kijit yaki ke basiniu na ki buryu bamdon jimud jongo ble kane kalongka jinglong jongo Joseph bakuit ngidon bun ginuksa bade ben yo na Joseph bakuit kanampa ka jingim jongi kalongka baseiso Pigi bas ngap yanga. Lese pidon buon gi jinge. Pide ben puson. Haba pidon jinge. Haba pidon problem. Haba pidon jing sosi. Pia tu kana bad no ye ke kita baro. Hato kita ki bru kila yarap ne ki pin sniu pin ban ye ki jimud jampi. Joseph bakud un ong ye pi snap shua yanga. Haba pidon jinge. Ngala le kumno pitip. Ngala pan jimud na uble. Na marba ngala pan jimud na uble. Ngala yadaya Jisu. Ngala yadaya ka Maria, ngala yadaya ka Balang, badena kata ka daw, ngala yo kane ka kerteng Redemptoris Christo.
Ngiru ngidon kam ban kerlalong Redemptoris Custos minda kamdam lele hakene ke juk habang ngidon bun ki jingyale percaya ke balang percaya ke jingait ngidon kam ban kerlalong Redemptoris Custos kumujosa bakuit banyada ya ke burom jong ke balang banyada ya ke jingait la jong kenapa ngilong ki bakuit kumujosa bakuit ngilong ki bakuit kum ke Mynsiem ha Nazareth but ngilong ngila bandon ki daw ban Shitrhem na kabinda ka balang ngiduai ban bangin yo bun kin dong yalam bakito ki bakinran din kin van hakamat ban yada ban pin Shitrhem shushu ya ka balang hapadengi kina samla hapadengi longome longopa hapadengi kinna ngin yo bun kin dong yalam ba isisha ya ka balang ba kindi burom ya ka nam ka burom jongu Jesu haka jingim shimet haki Mynsiem jongi haka jaka tre jongi haka jaka pule jongi haki school haki college habar ki jaka habangi late ngide ban long ki kon ke ba kindi burom ya Jesu da ka ba ring jingmut na ka jingim baba jongu Josa bakuit ngidwai na ka pinda ka ne ka jingai haka ne ki Eucharist bakuit ba ka jingim jongi kalonga ba seiso Jesu ba it karku kardo yangi vehi paive como Josa bakuit pelong yang iru kibayada bat bakintiu burom ia Jesu hapo jangi haka balang haka Mynsiem haka imlang salang pelong yang i Redemptoris Custos pelong yang i daka dodu kum upah bening Patris Corde kum Josa bakuit enyaro yautrai Jesus Christ Amen.